Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka VEC jong kasnong nong thamai lum thang ding ka bahap apok ilaka la lingkot klashim ka sinjam ban Pynlang ya ka de ka basna ya ka Jaka ban Pynlang ya ka hapok kasnong ya ka ni ka Jaka Pynlang ni ka dam la shna de ka skim MGNREGA ka ba klas dang house nem arjar khat ar ka ni ka Jaka menta kla long ka Jaka ka ba kring ki briu na keleng saudong ban pikai hne ka sngi ka khat khandai trik no pra na keleng OMLE ka sora uba given MLM la IT atli ki kenda Syakador bas nong thamai lum thang ding. Habakren si kinong trashis ba sngi na do kinong ilam ka VEC ba sa kinong ilam snong. UMLE ka than ulo ong ba lingba kinikiling kanira ban pinmi pisa shushu ya ka snong na marka jingdan jang kinikiling kibreu kin penon kameki. Habakren ba uba ti rakhar rang ba snong nong thamai lum thang ding. Ulai thu bala sedang man snai kini kapung house nem arjar khat ar bala pendep ya ka house nem arja khat sa ulai thuru bakani ka project hakini ki khnya snem la ithu ya ka kum koi ni ki babyang tam da ka sarkar India shime kene galan ban beli ya kani paling warga jupor ngashim kene galan ban ai ka jingkim bokit wang baling ba kani ka kam Jngoh kai Pyrthei ha kani ka snong ka i ka jongki kana ela ban kintir ya ka kamai ka ji ban kumju kana ela ban kintir ya ka snong i jongpi hoi nagaliang jogi rong ba snong henen la phone yanga la request nga bani don lang ringkat hakani ka por paginyo ban play yakani ki leng altali ki bala sanction ling ba ka scheme jong SLWP ho na kalyang ka jonga nga klemsim na kentaj ya kata ka request ka jong i nama na kalyang ka jonga nga kwa bani don lang ringkat hakani ka sngi ka ba comment ka pa phi kum ka snong le se kan de ka si ba pensa kan mau mana kaliang ke jongar kum nomi khman ngamenjur ya ke bula ong mentan na kaliang jong ba manik khalpom tia advisor jong ka snong ka ba ke jong phi na mangi yo i sisa ya ki dak kishin jong ka jingtrai minot jong kinong ilam snong hakani ka snong ka ba ke jong phi kum ka snong piriban so sarong bapiyo ya kinong kit kam hasnong bat kumju ya kinong kit kam ha ka VEC kibra treisha met ban mensim ban pen ulong ya ki projects ki bo per hapo upud usam jong ka snong ka jompi piriban so sarong namar kumbang lakran hene badi rang ba snong banakalyang ka jong yiru ngia saki ya kata ka benta babuan na pedeng ki officers ki bawan na sarkar pedeng lani na kiwe ki jala habaki wan syakane ka thain ka jongi hakbaki pej ya ki project jong ki NREGS lani ki project jong ka sispa sngi ngakwa ban pentip syapi bakane ka project hakane ka snong ka jongpi hakbangi baro ngi dalang kumne kane polbomenta kadai kawai na pedeng ki project one of the most successful projects hakabai day bat ki water conservation projects habai day bat ki bangila yo sanction lingba ka sispa sngi te kani baro hingi sothu ka jinglong successful lani ka jing ulong jongane ka project ni sothu baro ni ai ka buram yakinong kitkam joka VEC kinong elam snong bat kumju ya phi ki pajba kelum lang ki balai don benta hagaban yashna yakane ka project ka ba Itynnad mangi so thu khamtam ha bai dei bat ka project si spas ngi hoi om dei tang ba kon wanra lani ka kentiu ya ka yo ka em ya ka jingdon jong kini ki asset sapo snong po thau hera ka ba kham kong san ka ba so Itynnad yakane ka scheme kalong bakawan ra ru hagabai dei bat ka kam ka jam na ka benta ki song nong song snong hapo ki snong ki paper te nakaliang ka jonga hinga so comment sibun
bakadei ka Jngoh Jngai hi ka jongpi kum kinong elam snong bat kumju jong ki pai ba kelum lang hi basong hakane ka snong ka bai ka jongpi ki bla ai ka jingmenjur lang bani sna ya ka project ka ban sa kan mau bat ka ban yai ne na ka ka por sa ka wai pat warga ju opor Jngoh kum balong mentale kam tam se ki thain nong kan dong babun na pedang kisnong kiwat kilat kilenti banyo i kamai kaji ba pher kane ka jingdon jo kane ka project hapo kane ka snong ka ba e ka jongpi net scam nadu kini gisnam ki bladep pan pendap ya kane project kelawan ra sibon ka jingmentoi khamtam habai dei par ka kamai kaji ha kane ka snong ka ba e ka jongpi hakite gisnam ki bladep babun na pedang kisnong hathanyong kendong Jngoh bagi Pynlang daga fit banyo ya kalat bani kamai kaji henry hakini singi por bomenta Jngoh babun na pedang kisnong kilawat kilal lenti lesi banwat kumno ban kamai kaji lingba kilenti kibalong legal lani lenti kabadai barkane kajing plan kajing Jngoh Jngai kajompi kum kinong alam snong bantrai ya kan project lingba ke analogies kade kawai kalat ka bapi komisionang penyo e kalat ka benta ba penyo ya kamai kaji ka bapiang hoi honu snam bladap nakaliang jong namba snong ringkat bat kiwi kinong kitkam jong VC ringkat bat kiwi kinong yalam snong kiawan kendo yanga hakaba kilabu kata proposal nak benta kini keyboard alternate banakaliang ka jonga hi ngakham simla kentai namal nga sotu isisha kalong kata ka jingdon kam ka bahakman hakban kentio yakane ka kam Jngoh kai hakane ka thain ka ba it ka jonghi mal kum kinam mi khmat ngi sotu ngi opdiang yigo bon ki proposals lane gi jingpen sngo hre ga de ga benta ka jongi kum nom mi khmat ban penia pher hapdeng ka jingdon kam bat ka jingkwa ka jingdon kam ngi don kaman bu hakmat do ngi sotu ya kata ka jingkwa omnon bala ban penhun yo benta kawai la sai kwa sa la ne lai kumpusu ong tin nong wei human wants are unlimited omna ban penhun hendai ka ne ka proposal ka bla bu na kaliang jong ka snong ka jong phi nga sim bakalong sisai kata ka jingdon kam khnang ban kentio ya kata ka kam Jngoh ka Pyrthei ha ka ne ka snong ka ba it ka jong phi ka ket bok ban ka kermen ba ka VC hang ne no thamalum thangding kalang trei minot hakikam ki boper hakini ki snam ko bomentaro sautu klabu proposals ki boper bat Jngoh ba nakaliang ka chonga kom nomi khmatru Jngoh sisa ba kidon ya kata ka Jngoh Jngai ba nakaliang ka chonga ro ngakloi ban terwalam ka ketika mon lada kidon ya kanu ka jingpen so lesi banyo banya raplang naka benta ka jingmentoi joki pai ba lang baroi hausnem saja kendai span riu po kendai suaban kau MLA hausnem saja kendai span riu po kendai kadong non thamalum thangding kala phom ka local committee kom sisa snong ka thammai mdes kum ka juk barim pasisya tong ro snong marwei gani sodar marwei tangbat ki motabor kalau gading sisa riu remendai barim padon khulom padon ka sana padon rista hari kedai ka snong hapok ilaka lain kot ka nongkong nong sabe ban phom da ka local committee ban punya snong ban sisa snong pada kata kapol basudang rong ba snong jungi ude ba yong ba sai manik sabong ba sekretari ngalang manga pada kata kapol par UML jungi de bakalin stun nuk por asam hadirin 4 dari layan di dari sedang meninjau kijing Arab kijing ada buksarka berMI berMDC berkontak layak terter haba bering lawan 4 sekali kesenong tinggi menjelek election ini si sendon la job bunsin aduh nusong thai apa yang kata kijing ada ikam tinggi bagi kesenong bat UML wabring akan mal kui kitien bau ong ba kasnong ka basya ka basno ternat ka basno thu ya kaya ka yem de ta kasnong wa khen ba kasnong
lom thang ding nong thamai hak konstitusi baru kawai oyero teknik asli kisnong wa khen bat kisnong lom thang ding nong thamai balai namal bakini kisnong kidon ya kene komiti lokal komiti ke bakhlain ke biaj bek bat buan tur baro si office gawat ek sarkar ki wat MLA ki wat ki nyarap bat kumta tetel akan mak kini kintin jong bibil do te dei na kata kadau bibil do ong nam kat kalhu katem dong go sno akan lala ban penyo surok dei na kada ba ki snong ki sutu ki wan mal ka pol kam sange su lade ka snong kale jaitu kat kampoi surok anu em lade kelum thani kale jaitu kami surok anu em te ha kata ka nongrem ngiru ila priang ya kata kejing sungu jong MLA bang ya nanti stop dak lokal komiti jengi nadu usnam saja kena spa ruf kendai hadu mentah kalau apalat san posnem kani lokal komiti ke bas nongkong akan dikilakal ilkon so kata 4 don lokal komiti hakini nuk sinong hakarai impli karai nukuri 4 don lokal komiti karena dia tak kejing sosial marwe kejuk hendai klaim kulom klaim kosada tina kata kada ngi hangni lesong berkat ba ibu ayong kata kepol ba ninjit sangut rungut ki nomi kemat ki member jo kesnong rengkat ba sekretari ba treasurer kenang banlaj ke corruption kenang banlaj kata kejing sosial don bor marwe tidak kata kerkom ka senong kaya nanti stop hadu kini kisni but hakini kisni ba kini ki asnam steng nilai asnam dunaru kaya nanti jong MLA jungi ni sem bangi ujuk loy ban priang jaga jing turwa jingi man ka por wat mentah taman pli ni motor bur pelai ka por ka koridor bo smo burom ni ke senong jingi titu an kata kani ke jing sui jingi ya MLA kani ke jing sania jingi ya MLA ru unang su tenat lang su scam hak dia de ban penyo bon ki ban te ya ke sinong ya ka thao hak project ba fair bat kumta ba nilong ki ba suk ki ba kemen ban yo bon ki kani ke sinong ji kamput tang ni ki kam ki ba mentah ki beladep he ki dang bon ki jing dawa dang bon ki skim ki dang bon ki dorkhas ki ba orang ba sinong ji nang ter kawai he kawai itu ai kani ke jing kenduk belum kau diminta kasih kan ai ke jing kermen ya senong kata bat kan ai musim lu ya MLA jungi unyo kamet ke bakot bakya unang climb bat unang pro ke jebin bante ya kari bat ke jebin ngasong banong ba ngi penpau ke jing songu ke bakrau ya MLA jungi iba ha ke jing pentip ka ba lengkot ila long ibala kloy banwan klem dak kentai ban ya don kat ban ngi ha kene ka step ha ke bedai ban kumba ngitip hi ban pli ba la ne ban pelaj ni klieng ha kene ka pung jong kene ka dok na ka banta ban ki ba nong snong i pralap prajor ban nakiwe ki Jaka makin yo ban le subha da ka basyong iya kini kilieng hakaneka pung kejengi te khanang ban sim ka por ko melabatai di rang basnong mende nomor ke program kadai pelengkot ba ban ya le hakata kom ban pelengkot i kecingkren ka bala te ngasngo ban ong ba nakaliang jong kasnong porok kawe ni penpau kejing sungu ka bakrau MLA i bala ai subha ngi dakine ki atli kilieng ba si benta kalong ban pen Itynnad ya cingdon jongane kapung hakne Jaka ba sakawai pa benta kalong ban yarap ban penlong ya kadong jungi ban yo jing mai khendep sosoi lengba kini kileng da ka ba phisong kini kileng khamtam ki wan ki we ki Jaka kin hap ban siu ya kata ka baisong kai ya kene kalieng hakne kapung da kata kalalong kalat siarap ban penmi fon ya kadong kejongi te kulisibon MLA nak benta kecing kloy jong pi kecing yo i jong pi ya kecing don kam jong sinong hakibabun kilang dei tang kileng kibabun ki kam ki ba ilathe ilale ilan as nyang ka sinong kathau bade kadong jungi bade kilaka hila banong borok kowe te
kumban syukuran rendah nak hendak kalau ba ngi khmil nanti ba kini kileng kinum sa tang atli kileng kumangi I mentah le se hagoi kapor kumangi thado kha ke kapung kin ya kharoi kini ki atli kileng kin kharoi hagoi singi se I ba kini kan kapung kan dap da kileng be Itynnad kadang ba kipai ba kini yo ban ya simenta punya songkai bat bakat kumanga ong men na sedang kalau ba kacing kamai kacing pun mi pon hakadong ngin khamyo hakata kapor ngadei ba tarsisius dekar permasnong jokonong thamalum thangding haju kapor ngadei chairman jongka village employment council jokonong thamalum thangding te mentaka step ni sakhi yakani ka kam hagba imelev dan muram jingi wan pli man plat pe ba ini kilieng hagani ka pung yakani ka pung la trei lamba ka job card nene ka belas pak si rastang yang ni jing trei house nem arajar khadar bat ngine la men pendep hau ajar khat sau hak jing lut ka ba life hui lak ai hau to ko por ka jing I jangai jingi kum ka BC berkesnong na ka benta ka ni ka Jaka nengkong ka dei tang ban pelang ya ko nengkong hari hadin daga jing ya mir jimut lang ki member snong berkesnong berkoi ngila perkhat ban penkelaya ka kum ka Jaka Jngoh kai Pyrthei umta ngila nang bu chu proposal ban Itynnad ban le ka beautification hadu mentah ka ni ka kam dang ya ni palaan pendep nanong sedong te ngi kermen daga jing rap jong sarkar nang ne chakmar ro ngi nang lam pon bhasu ya kani Jaka ngi lamut approach ke tourism department ro ban bu susu ki Jaka haga ki jingshna kani Jaka ki project ngi la don jik thmo ban bu ki kenja homestay mo ki kenja restoran ni ki dukan kenang bagi beri be wan chang ni ki Jaka kini yo ban penaram ya de ban yo di sya ban mamja kani ki Jaka te kata kalong bodong kam ha dei ke ai ke ba ngas sengawan ong ba nakaliang jengi sengongu ek sarkar ke bala be bisa la bun bhai kan ye ke Jaka ke jengi nakaliang ga chispa sngi ki lawan ki briu nakaleng hadu baga ka joint secretary jong kane ga ministry of rural development kalawan sakhi dala de hangne but how snem arjar khat khandai nakaliang ga state nila syajit ban wan nongkong hapo Meghalaya hage dei bat pelang bat kilawan sakhi na po Delhi dekat tim na po Delhi banai kenja award ten re hadu mentangim padio e to award te nakaliang ka website jong ka Ministry of Rural Development de pipet hapo ka website jong ki Pynlang nongkong kadi kani project ba pau hapo ka ministry ban nga kermen daga jingdon jang ni Jaka ki briu nakaleng ka Jaka ki wan ban Jngoh kai chang ne Jaka bat kalong ka jing onong yangi ka revenue bat ban yo kam ki khna apo snong ka jungi te ngatharai kata hai bodong kam kane ngi lan ngi thau perimeter tangi kane kapung mo perimeter chispa arpho perimeter ye kadon kamot chispa mitar la saupo mitar ye ka wit temen bo peniat pedia kane ka Jaka ya mentah ngi peniat de snong ye mar ka jing trei ka de ka village employment council kat bay ka jing peniat ni peniat de snong apor bangi pentri kane ngi don ars pa khandai phutli ki ying ki ba register job card ten abdeng kata ki bon maki kenthe ki bayo ten naka ars pa khandai phu ying kamot ars pa anru pho ars pa nyu pho ki la yo jimtoy naka neka jing trei ben pli paj ba ni sedang nadu arhajar khat pra ha gasnam go benangkong bat ka khwai bat barung ki bru hangne ngiyo ko ba chilak pra pho ye hasnam ko benangkong ban nak ta ke jing yo mo ngila snai ke te ke yin ke te kum ke dukan mo nak tu pisah ke bengi yo lum nalor kan ni ke pung insya kan ni ke Jaka ka long natural men chwa mo tengi la pan bha shu de kan ni ke jing sna ke jingi tengi don ka ksyat iksar ka jing drong jek ta ksyat ka don hadu saupo mitar ni don sa arli ksyat sharumpan ki ba Itynnad ba ha ka putika bada ha putkti kidon art gi kshak bi Itynnad ba te kidon ki lum ki wa sharum de filaj kidon ki Jaka bi Itynnad ba udon suwi umau narbong de fiti de to umau
Nei sawa kum sawa unar. Hang ti harum. Dan. Te nang nei syakmat ngin sebut gi kenja signboard ki dakisin bagi berkin tip hang no gidon kita ki mau hang no don gini kiksya.